Bahnyau Trap Youth Council HYC West Khasi Hills District minta kesengi ke arpu arterik unailar hajar arhusan. Hapo kejengelam usamla Dister Borlin Wanyang Vice President HYC West Khasi Hills District. Tingkat kejing donlang usamla Blaster Sokmat President Samla Spailin Wanyang General Secretary HYC Nong Trai Circle. Ringkat kinoyelam keri Mulyang Circle. Balayalam da usamla Shan Borlin Imli General Secretary. Bat kirkhot kala yo ban hiar ha athia bari check gate infiltration ban let jengo bat ban aimen sim lem namar kumba ka seng ka jupet perman ka yo I ya ka jing treshitom ki pulit ha kani ka infiltration ha athia bari abakren ha kilat pathai khubor usamla Dister Borlin Wanyang Vice President HYC West Khasi Hills District ulaong ka seng ka wan hangni ban aimen sim ya ki pulit jongi bakin nang treshitom ban num ailat ya ki mender na Assam kibala sha khen ben ha ka sarkar Assam Kumba ka seng kalaya kendo yau DC yau SP ka West Khasi Hills District ban shimkya halor ka jingrung menderi ngiyo I kila shimkya shisha hendrai kum ka seng ngiyai kerpat ngini shimkya lang bandam ailat kinrung hakari ka beit ka jongi Bat ka seng ka kerpat ya ka sarkar ban penklan shushu ban bo da kawai ka infiltration check gate lani ka police department hasya lang kawai bat hakawai pat halang pi khnang kan te lakam shushu kaseng kain yai buddin bat kan yai pet perman hakini kisngi ban num ailat iki menderi banrung Nagaling dungi ka HYC harikat atlet circle Rimliang circle bat yang ka Nong Trai circle ko gajing alam presiden Nong bat nagaling dungi HYC Rimliang circle wan mentah atlet dari duduk di Indonesia Federation di Februari alor di mat ki jura kum bangi layu I maha kajing ki phalo jong kajing kendang jong ka sarkar Assam ya ki menderi tiba song basa be ain hangte hotel Assam te kumta nagaling dungi kaseng diwan ni infiltration hap ni Assam te kumbangi layu I ki district jong ka jela ini baga jingrung jingni jong kini mender along sabak palat mender ka tempat Islam jingrung ngatan jadi hajar ada sisi kilometer dan nagaling dungi ro Isnokia adu kata-kata alor kani ka benta ba ya ka jingrung lan jong kini mender na ki district kunta nagaling ni dungi ro iwan ek nang isa me banwan ekran banwan ai musim I ba inangla ban tre kam ban tre khambhai kam kumba mai ila tre kumbang lei abang yat yang nak por lembaga ni surat ni ko dari ahim Assam kani ka infiltration hangni ko ba kapau ba ki kilasim khia hi ka kam batrai banditi mit labat sngi de rei ka ka ba ni wan hangni ka long beitang si benta ban ai musim ki kinangla ban sakri ban matrai khamphai ka kam bala pensiat ki ba ka ka jing ka ba ni ngilap ka long ba ka jingrung jingmi jong kini kemender kam da dei tang nang ne na po achabari hendrei ki babun kilat kilinti snong kiliti klau nang ne na po thai lang pi na thang lang dong dai na ne na po ronjeng tetes alang tu ngilai I ka jingrung jingmi jong kini kemender te kumta na kaliang jungi ni kwa tang kawai ban snow na kani ka message ka ba clear sa ka sarkar jela lingba katanat jong ka infiltration mangilai don kam ba lakum kumdo kan don infiltration sakawai nang hangte hapo langpi lese lane hangte hapo salang namar nang ban la ban te lakam ka rum kami jong kini mender namar lada ini ki mender kinyo ban rung lai lan na kite ki district o na kite ki jaka lingba kan district ki jongi jaka ki mumpadon ke infiltration lese kan ni ki jikan pro bahang o ki lai ni na po bari hendrei kumba ka pau sai ba nilai I jong mat ya ka jing tre jong ki kala tre stom hi man pendap ya ka jong ka kamram bala puset ki ndrei lese ka long hinjet ba ka jing guna men power hangne ka penlong ba nakaliang jong ko kini jong infiltration hangni ro kanlong ba sibenta ka jing kia ya ki ka tentang ni kwa banjur ba lakuno kumno ESP ba dekni ya ka infiltration ba in klanya men power hangni namar kasurok menta ko kalabha le nujor batui gisnam ki pamiswa ke jinggum jingni ke commander le se katambunan ma kasurok sniu sa palat nang din ako
na po at bari sa rindo dan rementa kan ka surok lu kambahal se kini kimandar la shai la singi kan pai khamat na kan ka surok man rum man kumta na kaliang ga jongi kum ka seng ni banjur ba lagu nu ki be man klan ya kamen poar bertunjuk ba kirkin tiu ru ban bu sa ki we ki institution apo lang ki la ne apo salang nang ban la ban te la kam ya ki jingrum jingmi yang kini ki bru ki bum yang kot isla hane apo district la ne ka tong ka tan ki jongi kan kita ki tin ki